ai ko blai bi ba ro ki ba pet ko sngap ba sha skor ngani ke jing kai na ka tien ke jong blai alor ke ni ka punk ka ba mat e kita ga dei aga bai dei bat ki sni ki ba khat do aga bai dei bat ki jing kai shapang ki sni ki ba khat do na ga bible de aga lingbiar jong ki kristan ni so tho ba kani ka subject ka ba don kam ha bat ni so tho ru ba kani ka subject ru ka ba kabanya rap ini kaban ai boring ni man persetu ini ba ka pertai ka bangi syong ka pertai ka bangi don menta kamdei ka bane bom jukut are ga pertai ka batang sipor ka sapoi ka bukut no ka jongka but habangi dan ru ha gani ka singai kristan ko jongi ni man thai ru ya ka ban keren sikren bane thu si thu pan pule si pangani ka subject ama gani ka weni ka subject ru ka bam mayan kini weni subject ru kabala buri sibun ki ba buri ukwa ban teplut sepang kita kai kini pen kan mau ini do kawa nilai puli na do musim tiyoru ba ki hi ki bere kini ke jongi kini ke jong trai ini ki bala pen pau kade yang abari pi ka bangin tip ya ka bangin sotho nang bangin em ha kini ke jing em ru am tang ka ba ple jumut ya ka ba hangne ade ka ba ple jumut ru shiki ba bom jukut kade ka thong ka jonga ba jong pi but ong ru ka tieng ka jong blai ba kani kade ka jingkur khu kani kade ka jingkermen ka batak ka jingkur khu na ka ta jong hiru na ki jingkur khu baro ka bangi omat ka jim jongi ka jing up kermen ni ka jingwan ka jong trai jongi jus kes ru kade ka jingkur khu ka ba krau kade ka jingkur khu ka ba blai u ai ngi na man ngi dan kade ka jingkermen ka ba em ong ka tieng ka jong blai te hadu mencim tiyo nga ngi lai apet sapang ki jing dawa ki jing dawa ki kita ki jing shisha sapang ka jingwan ki jong jisu ki dan sibun ba ki daw ki badawa sapang ka jingwan ka jong jisu ba ki ba tho kin jong blai ki long ki ba shisha ba ki ba ki puli ka ro ki lap ba ki dan ki jing shisha po changka ama kata ki ni ki jing kai ki jing ngai ken mlong ka balen ai ken mlong ka balen ai amar ai mangin mlong kum ki bri ki bom tip ki bri ki ba tip amar ki bri hi ki bom tip ki bri hi ka ba le se ki bom don jing tip ru sapang ka ti ka jong blai ki ong ki kai ka ju si ka ju nei klab an ru ni la thai ban ni kren ai ni la thai ban up le se mo ha ka ka jing thai jong ki don ki ba phai din no pan ka jing ai ru rei nong i pi ka jing perkhat jong i ki brio ka jing perkhat ka jong blai kam long kum ju jing mut jong i kam long kum ki jing mut ki jong trai but kapor ka jong i ru kam dei kam dan kapor dan kapa kam ya bat kapor ka jong trai man jong i ru kam dei kam dei ru perbuar ka bai ha bat kamon ka jong blai ma kata ini up ya kapor ka jong blai ini pendam ha kamon ka jong blai ini community ya ka jingkular ka jong blai ka mo blai la kular ta ka jingkermen ba ha ka jing community ba ka jingkermen ka bangi dan ngin ya pen khoi no ela ka jong ka jingem in ri khoi na ka jingem ado kata ka si jong ka jingwan ka jong trai te ka topik ha ni ka jan me kom ta ka dai ya ka bangin sedang ka dai halor jong ka jing dai ha pedang jong ukris pat ka balang pat ka jing dai ru jong ukris pat ka ni ka jad beli Israel labanong ka Israel bat ka balang kai ka jing thu ka jong blai ka baudan na kam ta jong ki ni ki arli ki kenhon jong ki arni ki kenhon jat ben reu nglam nong đấy nomor mat jong blai i ni ka jat ben reu ka bawla jet na do bombat pensiong no rem ya ka perthai but kumjuru ukren wat igini ka badan hapo jong ka balang ro kare ka jat ben reu ko blai la jet na do bombat pensiong no rem ya ka perthai e hangno ka dan ka jing fair hangno ka dan ka jing ya jing penyaklat apeng jongi bat ke Israel apeng jong ka balang bat ke Israel ngene pechwa na do ko basdang kumno bo blai tumu kumno bo blai jet kerpang ini ka jat ben reu bat ka dan jing dai ayu bat ka prophecy kadang jing dai ayu bat ka jing rupa ha ka Bible sapang kani ka jat ben reu ko blai ko la jet te
la banan sibun kiba kentho la banan sibun ru kiban mihap jumut bat nga no la banan sibun ru kijing per ha be de bagane ka benta awar ba ka we ni ki ji kai ke biya pha we ni ki ji kai ke ba counter act pha spang ni ki ji kai gyong ba apalang kala mi pli ya ka jat beri Israel ane ngi de ke jat beri Israel ka ba thamai no re kamdan syu ka ji per deng ki Jew bat ki Kristan no kata ka ji kai ka ya pha hai ki balang ru ki babun pha re pi puli pare ka prophecy ngiran kamal su tho ba ka don be ka jing pe khala ka don be ka jing kar kontre kam ko jong blai hai ka be dei bat ka jat beri Israel bat kar kontre kam ko jong blai hai ka be dei bat ka balang ko jong u kai ke bo blai le le ma ka ni ka jat beri kadang kejinglong bakerpang, kadang kejing di bakerpang baru belai. Andang lapai sah kejing kai kebak kamsa dian susu yang saya i ya kata plan kejong belai. Kumno bau belai u deal bat kini kejat beri Israel, bat kumno bau belai u ya deal bat kini kejat beri ibadan kepok tong kapalang u. Te kendiat hakini kita yo baladat berbeda bagi jikai. Baladat ong ba abangi pulis pangani ka subject ru nginan kamban kemau ya kiya ke fer ha Bible ke boleh lakren iya ke bangi laban i ka Bible kiya ke fer adu ka ya jong ka jing sedang ha ka bangi i ya ke ya jong jing sedang ke boleh la thau yang brio ka labu kerpang la jet kerpang yo brio ne ki jing thau baro manlong ba jing thau ba kerpang adu ka ya ka bangi i shwa jong ka jisle bat hadin jong zisilium ya jong Abraham ya jong ki apartment ka ya jong ki lingdo ka ya jong ki nong sensyar ki siem ya jong ki tulpa bat hado gani ka ya ka ba ujisu lawan non sedang ya jong ka jing ai mau hado gani klemat ta nado ba ka balang kala sedang bat ya ka baublei la pelong ya ka baublei la seng ya gani ka balang idan ha ka ya jong ka jing ai ini por bangidan nado ba kabalang kasdang hado ini klip mat tadai di por iba kendiat ba New York ba kata ya ba kata ga bom jikut ko blai pola penkre but kata ga de jing kata ga de jing tela kata ga de beauty ko blai no deal nan ta ga de paro dai ag bede ba ka plan jonga jipenem bede ba ka jing tu ko blai ta ga jipenem yo brio hi kada na do ka pastang hi ko blai ba mu ba em ya ko wei poi kam sim but ha kata ka jing ndap ko blai kata ka jing tu i kan ya ka history ngem la ban klat ka history ko blai la jet kerpang ni ka jat blai Israel ban long ka jing shai sya ka perthai baro non ka jing shai ka jentel ka jing shai ha be dei bat ka jing penem but ban na blai la dep pendap ya kata ka jing tu limba ka balang ka jumu Ublay on son pai biang pangani ke jidai pangani ke jad beliau ama katangim la ban lendet ane ngim la ban len ye ki eke bala kren ak kitab jong Jeremia kitab jong Zekaria kitab jong Isaiah pangani ke kitab jong Daniel ba ko ter ak bedai bat kani ke jing pentemai pat ke jong blai ye ke jing dai ke jong u ba kani ke jad beliau ane ke jing ka kom trikam biang ke jong blai ak bedai ba kani ke jad beliau Israel te balengi perskeme kata na malba dangi puli ma chapang ke tagi newsnem jogi jingjinjar kiban sawan kadai kapor boblei ya kata la khat lu ka jingjinjar ke jong Jacob jingjinjar ke jong Jacob te Jacob komut Israel kata komut kadan ka jingtmu ko boblei ukwa manle barkani ke jan beliau bagan yo banget yang Jesus Christ como Messiah ubaki kila kentai no mensua te ngala macam dia ngala tentu ya pi ba penang puli ya kalau nong ka ba kendai hedo katway jong kan diga city sekinong Rome nong ka ba kendai hedo katway jong ka city sekinong Rome ini kebentana ka keting ka jong blai ren ba ha ka bai dei bat kumno blai u deal ba ni ka jad beliau Israel kumno blai u ya deal ba ni ka jad beliau Israel amar ka we ni ka jingkeli ka ba la keli do apostle Paul wang haga ni ka
hakal ni kal nong hagini ke benta jong ni kal nong khat bei jing kali ka ba khat ka ban kong obso pol kuli wang kali te ublai ula kentai no khoi tau pat lang jong ke juba po obso pol wang M.umlong ta aman ngaru ngalong ukenja Israel no sumbai wa Abraham naga jad Benjamin to kani ke ju jing kali baki scholar jing kali ado kini ke si ta hado kani ke jad Benjamin Israel kadai kepala syak kentai no blai ne kampang pat syak kentai no blai to blai udang dan ke benta ban lei bagani ke jad benriu lempat hi ka Israel kadai ke tool kadai ke instrument kadai ke atiar ko blai un perankam bahkan long ke jingshai syak petai bahkan long ke jing terku syak petai baro ko wei bagani ke jad benriu rangi pulien nong ka bak na hido wei jong kani ka sisi kinong rom kan ajing shai hi kaduk ni haga bedai bat kan komtrikam ko play haga bedai bat ni jat beriu Israel kabai fair na kata komtrikam ko play haga bedai bat ya kapalang ko jumu kabau lejit kapalang ko jumu kabau lakhot to nang ta ngalapha ro hot ngin sale kerpang ye kan nong ka ba aku sau jo gospel jo Matthias haga ba hangni ro kren spang gi jing thul pa ki por ke balswan bat ke jing dai ke jong play pagan ke jam rio ya gospel jo Matthias nong ba aku sau nang puli to ko benta pangin sutu ba dan ki benta to ko play kren nang ta ki Israel dan ki benta ko play kren nang ta jogi kum ki bangai ho Jesus ka palang te kendiat cho bangin poi siang ke di ji kai dai cho bangin ya lang bat ke jing sutu ko jong opsol pol sepang ki jiu sepang ki kun Israel dai nagani kal nong ba kendai hedo kat wei jong sisi ki nong rom ngi kwa men pet chwa kendiat ya ka history kumno bagani ka jat ben rio kala long bat kumno ka long ka ba kerpang dai ado kini kisi bomtang la manong ada ke jat ben rio ka ba kerpang ni ba kerja inti ke jongka nangno ka sedang nangno ka sedang kini ke jat ben rio ka ba blai ula pelong e ka ba long kom ke jishai siapa hey kawai ni ke jikai ka ba kawai ni ke jikai ni apreng jongki ngelam mo apreng jongki nganong ki apreng jongki theologian tai ki ru start jong ka tin jong blai dai ki bo pui ki blai ke dai kawai ni ke theology ka ba mi pha ka dai ka replacement theology kadi ka replacement theology ka tin replacement kamut ban bujili mo kadi ka jing bujili hakani ke replacement theology ki amba ka balang kala bujili lani kala mi pli no ya ke Israel dan Israel syo mata dan jinglong terpang syo jang kani ke jad ben rio but we ni ginong tho mo we ni ginong tho ba pau uni John Hagi dai udai uba atho bon baki kwat he dai bat jinglong terpang jong Israel but kani ka kelas ru kidai ka we ni ka ba ngaperan kam lang ki kot ku jong uru jong liu John Hagi but today ru ba no ba plejmut ba be dai bat ki prophecy ru ba kai plejmut ba be dai bat ki prophecy sepang ka ki ba tho ting ku jong blai bat kun juru ya ga ki ba ja menta ba long menta ha ga nigeri Israel bat hai ki than Middle East si ba ro ko bai te ngim la man klet ba hado menta pen I ba kidan ma hado menta dai kidan atli ke jaka ka pertai atli ke jaka kiri ma ka pertai ke ba tang sujai kita ke jaka dai ki bai ka pertai bro ko bai aga dai ka wai ke Jerusalem ma wai ke Jerusalem ba tang sujai ha Jerusalem tang sudan ka no ka ba fair ba po Jerusalem ka dan bai ke jingki ba ke jingta ya ka pertai hi bro ko bai kata kadai ke ba UI kata kadai ba long but kuli kitab jong Jeremia Zekaria itu ba Jerusalem hi kan long kom ka kan long kom dau kiu ba thnam ba ki ya ka pertai hi bro ko bai
yang ta bat skoi pat kari kadai kabede bat kari Amerika mo kari Amerika kajing plet jumut juga British pangani kari Amerika kadai namar kabor jongka kadai namar kaspa jongka bat kadai namar ga mo kajing kajing don benta ka jongka haki babun hakiri haka pertai mo kebadan entah kiri jongka pertai nama kata dai de bat yau no alam jongkari Amerika ku presiden yang the most powerful leader in the world mo de mo kalau klaim artian dai wat kiri kiba klan kiri kiba ruspa kiri Amerika ru dai ka jingdon bor pat kong no alam haka san pertai ora jikelah san pertai dai mlak melen sepanggan negeri mlak melen sepanggan negeri de replacement theology dai ka hikai ba kapalang kala mi pli ne kala bujili no ya ka Israel but uni no tho ujon hagi dai uang ba kane ke jehi kai ka dai tangka kani ka rukom perkhat ka dai tangka jing mundur ani ka dai tangka puriskam no kadau dai uang latangi pulehi dangi phahi ado mentahi ke Israel hi kadang dai hi ka pelau khmat ke jong play dai ka dai boleh nang pet ko boleh nang mi ba ka dai ke bala da fikta ka ni ke jad riu kanon ke jikta ya ka pertai hi ka wai bra ka wai hi panna ke jingkular ko boleh ula kular wa Abraham dai na usma jong Abraham long ke jingkerku ya kita ke bakerku long ke jingtem ya kita ke batem but baro kita riu kan long ke bala kerku ta ke ni ke jad riu e krempa pi lagi pas pangan ke mentang ni ba aga bedai bat Jesus Christ mo aga bedai ba Jesus Christ naga gospel ke jong Matias kenang ko basan ke khot bakhat nyau hado khat pra kule gospel jong Matias kenang ko bakhasan ke khot ke bakhat nyau hado khat pra de nong ipi dai datangi kot ikinong tho kan no nong ru dai baro ki scholar ki bianglot no ki ji kai jong ki don ne tairo ki bangi haban usiar baru ya gidan pat se ke ba ma kidan ru ke ba lesi hagi ji kai ke bang mlaban pediang no e ujon hagi abai petnya ke benta udu ma ke ji kai ju ampun ke ji ju ke de ke biang tha rei udan ru kata ke ba ma kajing no palat seki jiu ma ha ke bede bat ka tam bede bat ko hukum kala do ban long kom gi thablong kom ki kini ki 7 day ma ban bet sepangka ban ban bet sepangka pangka sabatan the hot uni ujuan lagi day 7 day udai hagoy kan la group lang ukum ki evangelical he te andre ha bede ba kani ke kai pat ni pet ba wai ke kai ka ba shai ba bede ba ke ji per peng ka palang pat ke Israel so the people gospel jo Matias nang ka basan ke khot ka ba khan yo hado khat pra i to bo jisu wang ngam shem lawan ya ka ban pendam ya ka hukum andre ban scam ya ka so la ju pule nga thai ko to khot dai jisu ko ngi pule yang ne por naga bau jisu la keren ka jumot bau jisu keren ha be de ba ka ne ko ta Matias sananong khot ba khat nyo hado khat ko man pule mangara ne wong wat mut bangalawan ya ka ban pendam no ya ka hukum lani ginong ya gi lene ginong thol pa ngam simlawan ya ka ban pendam no andre ya ka ban scam ngam simlawan ya ka ban pendam le ya ka ban pen scam na ba sisya ngong pi aban dalek no ka beneng baga khendau kat iwe dak red lani iwe iba khun kindiat lani iwe iba khun kindiat na ka hukum in amlet no tat anda pendep baro hal ni uji su dai wang awan ban scam ban pendam ngawan ban kedia mo ya ke hukum dai ngawan ya ka ban pendep ya ka ban tho ka hukum kan mau ka gospel ke jong Matias aple jumut pa ya ka khubor ban ai se gijiu ka wei ni ke jing excited ke jong uji su en baudan hen ke slide jo ka thai ke dai ban putsu iki sepang untuk iki sepang be dai bat
Ji đây cái jong belai đấy bat ke hukum ji đây jong belai kumno bo belai ai ke hukum đấy hapdeng jong ki beliau bat ba kumno kita hukum jong belai kalong na bam jukut re ha ka jing sutho bakla pat ka jing bam sutho pat jong ki jiu ka po ki berkat ba abau jisu keren chapanga do no jong ko hukum ka mensim jong hukum ane ngilawan ka application jong hukum hangta ki jiu kimla bam sutho bat kimla bam pediang na bagi berkat bau jisu tolan man kenyi hukum kabubot ba dai mau jisu urong syaka percaya jong ki jiu ha ban kong amar mau hiru udu jiu belakha ki yang jong jiu senran jong jisu ru baro ki de jiu senran jong jisu ru baro ki de jiu nang ta yang ipai sepang karukom jinglong jing im malem yang ka tradition ka culture ru ka culture jong jiu nang ta da pipet ya ka bible hi baro ka wei dai da pidep dan ka ngot kinong tho ya ka bible kinong tho ya ka penlong ya ka bible ku jongi bagi dan riu liki kitab dai ang bala dan kemba sau pongot kinong tho ki ba tho ikini kin riu liki kitab nado kata sembrem ado kata semai dan kini ki sau pongot kinong tho life kondai ngot na pleng jongki ki dei ki jiu dai tang wei dei jiu tiếp với ta vòng đều chiếu nông thọ đó ba đó Old Testament kiri chiếu cái nông thọ đó với cái Testament mai vùng cùng nông thọ đấy kau đều Lucas đó Gospel kat cùng Lucas udah gentle nang ta kemudian live kondai kiri chiếu đấy tăng way udah gentle và dan ye kitab jemu ha ka Bible dan syak untuk lang jem ki kitab bala persat mensim ha ka Bible nang ta ki Kristen dei ha ka bangun kong ru dei ha ka bangun kong ki Kristen hi ba kilong Kristen te ha bala yalap ha ka si Pentecost ba ro dei lai hajar baptis ha ka si ki dei ki jiu no ke bala kala Kristen ki dei jiu dei ada do kelnong ka basi pau mau kini iya ka jingkala Kristen benengkong na pedeng ki gentle dei uri Cornelius na ka yeng jong Cornelius ada ka buat ki Kristen ru shwa jong kal nong ka basi pau ha ka kam ka apostol dei ki berkat ba wat ka jingai Kristen ru ka de ka jingai ka de ka bom repair na ka jingai ju ki ju ka de ka bom repair ka ki so ban dei ban bat bet ka bat ki ju ki baro nado jang ko hukum jang Testament kabarem ki baro kim da super than ba ki dan ki jing per ba kan yam jang jiu te nang ta susu ru bat ila menong ka dei ka jinget how jisu pres ka ta por dei ki berkat ba ka dei tang si bentana kan ding jinget jang kan yam jiu ka ta por te ki berkat ba dei kita ki balangai ya kan ni kalenti tagi balangai ya kan ni ka jinget how jisu pres ilong no kombolong gini giwe pat ki group ki badan agapor baga balang kala don ne pertai ba shwa baga balang kan don ru agapor jong Jesus ki don ki group ki bami hapreng jong ki jiu dai kini ki sadusi ki farisi dai tayo smau pang kini ki sadusi ki farisi ini ki dai ki group ki badan hapo kan yam jiu hi tambah ha ki ji kai ki doctrine jong ki dai ki fair no ki ji kai jong ki we pat re ka por jong jisu par kini ki farsi sadusi ki thot bhas pang ji kai jong jisu par kisim da gumwe kina pakhat bau jisu wan dam penduk pendam no ko hukum te bat ka ba khamlong danda susu kolong ba pada breng ki ji per breng ki sadusi ba ki farsi ru dai ha ka por jong jisu ne ya unite mo yes no tilang ban jele persya jong jisu te kambadina din ki dam sekini ki jadre bu yang ki essence mo ini ki essence kini ki jad benrio ki badan hakani ka pori badan ki farsi ki sadusi tanpa ini pakai kamlong underground kendia dai kamlong rebel kendia kemudian de ki balai ki long ta dai namar baki kemla sya e ki jinchan ki nong rom ko
kadau ki de ki nong yue ni ki dei tiba set hem ha bani de persya nam ta ni ke jan riu jan riu jiu do blei la je do blei la phát terpang iki te rei rei dei kai ka bangi berdang hane ka long ba dei ia ka gospel bat persuthu ia ka gospel man persuthu sepang uji su Kristus lai lap ning kong sya ki jiu lai lap ning kong sya ki jiu pipet i sembran jong Yesu adin bagila suthu ikeni kelensi adin mulak ko bor iki dei aganu no jika bagilek banyalap ki lap shwa haki sinagog jong ki jiu haki deka badan ki jiu maka long ko besuk bah kata konteks ban persuthu ba uji uniu Yesu Kristus dei dong Mesia ya bala pular nado men barem on sawan đấy ban long nong suspa ban long penem ban usiem jong ka perthai te hendrai haga jing community ke jong ki đấy cái đây cái jing community ke bakan jado ina berkat bau Jesus Christ wan ko usiem on sa simti ka khet be ban ile thama bagi roman na ka por ma ko sincere lo jiki be kam sim lo kunta dai namar bau Jesus wan ko usiem aka bakan jam usiem agama kerja musim. Te tagana udan kerjing kelas kat tu bani por habide bakani kebenta. Pada kani fen iba haba balang kala ya, dai haba balang kala ya sepran, dai haba balang kala nang ya sepran haga di sepri. Dai tak ada kata kepor. Hari ni pai sek history kendia. Ni ada dua kata kepor dai. Pada kani kerjing pen soto sepran kani kerjing fair pedang ki dai pedang ki Kristan bagi Israel dai nang jor susu anda lapoi ke jengsiar jengki Roman nak por bat anda lapoi kata jeng pediang jengki ru ke pusto jengki ru ba kadang ke jeng per brengki kadang brengki jeng per brengki Israel bat jiu kadang kata jeng penesiun breng jengki kata jeng penesiun breng jengki te re pipet hakikam ka pasal nang bakat san kat kwat ka ba apulai hadu apundai ka dan ka we ka jing ka ba ki ka ba ka balang kalamat kata ka jing ka long haba ha ka balang adon lang bat ki jiu bat ki gentle ki ba long kristan dai mi ka jing hang to te hendai ki kristan la ki kristan gentle la community bakin pendep southly ki kai kembale ki jiu ka por dai Rai kam baboni ki benta kadang kamdan than ke ji fer deng ki jiu bat ki kristan ka palang ta por rai kani ke jing pene fer nang pene fer susu ha history ing ba kini ginong yalam jong ki kristan ki bami hadian jong hadian baki apostol ki jong Jesu kila no ba hadian baki deki yong ha ta por deki idon ki no bot jong ki apostol ki jong Jesu dai parengkat pe kita kidon kini ki church historian ki fer bat kini ba aga jingkran jogi dan nang aibor ki nom sunchar rom ha ta por ki ban pelong iki ban pelong iki ba ban kenya ne ga jat Israel kom kata ga bam lar kam ni ga bam dan kam shu ban plejumut ban plejumut pe ya ka bakmat kadau ki jiu adin ki do borno bat kesedang kata ga bam ki jing isi ki jiu kanang sirkai kat bang ki por kenawan chicken ta iki dagi steam dagi no sunchar dai dagi no yalam niam ha ka por kanang kam sirkai shu bat ski jinget kristan niam kristan bakala nang kio adin jokata tak ada gini isi dai kadon kata ga jing persiang ban isi ya gani gejat meriau wat hado ka spas nem ka ba kendai spas nem ka ba arpo hado ka thma ba ka ba aro dai ganang don kata ga jing isi ya gani gejat meriau Israel wat la ka pertai kadon kata ga jing isi dai hakmat jo blai kani gejat meriau kadon hakado not ko jo blai kadon hakado not ko jo blai kadon kata ka bo blai wang along bo blai wang nan sependep ya ke jing rekam ba gani gejat meriau ba hado gani isi iya ke jing nong terpang jo gani gejat meriau bat kata pila na pipuli haganeka takada wang sopuan me wang hatu lakan pat em mau beli lakan pat em yang ni jat beliau dekan dia bede bagi history dai haka history haka spots nem ka ba ar hadin ka pedang ka spots nem ka ban kong bar ka ba ar dan we nong tho u Justin Martyr di bopuli ka church history
Hai ki small phang new Justin Martel uang đây haba Ukraine sepang gijiu đây uang by gijing thọ ba khoi kam đây nam ta jong phi này cái đây na kam ta jong ni ta uniu Irenaeus beri bishop uang by gijiu kim dan betai em na ka jingai ai ke jong belai ata sawai pat unong tho history tertulian uang komunis pang gijiu uang ublai uladap kentaj ya gini gijat benrio Israel dagaba ula Shem Subhano ya ki Kristan ta so way pat UCBS UCBS uang ka balang deh ka balang kala dai no kata ka Israel ka basisha ka Israel ka basisha ane ke Israel katkom au mensiam uang baka Israel kidai hagado la balong Israel hagado re hagam siempat kejing it jumplai gadan nagamta taki Kristan dikini kijing keren jekini ginong yalam ki nong tho history dai kana nang kecai chu ban pelong yaki ban peneper brengki Kristan bat ki Israel hagapor bat ya kabakim ju sutho menuru bagadang kijing per dai kana nang peneper bakane ka suthit do ki snem ki basadin ru ban ong ba ki ju ki jai breu ki M.umlong ai ru ki ju ru ki jai breu ki M.umlong ai ru gade ka jing persya ju dai ka hagi jing tho hagi literature ma per idon kam tam gani ka spas nem onda nado ka spas nem ka balai ado ka spas nem ka ba ka bakut jong ka jing senchar jong ka balang Roman Catholic ka leng ka patai dai ado ka spas nem ka kini ka por ki ka medieval period dai ado ka spas nem ka bakhat lai dai para ka pasdang jong spas nem ka bakhat saru dai kini yalam balang ka por balang hari por kumur ka balang Roman Catholic te ki nyopo bhai ne ke jaj beriu Israel bat kani ka su thiet hai ki yalam ha ka patai paro ka wei ban pelong ki ban long ban syun ya kani ke jaj beriu bat hagi sngi ki bahadian ro wat ki por ki bahadian wat ki snem ki bahadian ro te hendrai para ka percaya kentai para ka percaya ka kentai bat kami ke jinglong kerpang jo kani ke jaj beriu rengin ba ublai pat dai ban biang sistem ublai pat dai hado menta hado kini kisi ublai pat kini ke jaj beriu kadan haga donward ke jong ublai kadan haga donward ke jong ublai dia na kini ke jing tho jong offer Paul dai kang nong ka ba khandai ka pat ka ba nong ka ba khandai ter dai katu kan ni kimat dai ke jing i jong Paul fang kini ke jaj beriu ngila ban pet menta kanang ba ngila ban sutho igani ka nong yagani kan nong igini kan nong ibadan hagani menta mau hi ki jiu haba ki iu jisu dai Koi ki kentai iu jisu Christ kung Messiah jong ki iu jisu Christ dai ki iu jisu kung mu na itu lupa we ni ki itu lupa dai la ban siam gospel jong Yohanes nong ban rio wat ka ba sao dai ki iu jisu kung nong itu lupa Matias kung nong ba sao wat ban kong ro ba sao ki iu jisu kung mu nong hikai ane rabi Yohanes kung nong balai kan ka ba ar Nata Matias kunang ar kad khat balai kupra iki nong tho bagi Farisi ki ong yo Jisu nong hikai nata ki yo Jisu ru kom nong penkhia Marcos kunang balai khat basipo nama Jisu la penkhia ya shibun ki bawan hau bat ki bakta yo Jisu ki yo ji penkhia bat ki yo Jisu ru kom nong yalap ani nong itu hana Marcos nomon kong par balai kundai namar ba Jisu hi ulai lap hakleng ki synagogue agari Galilea ang kakting ke jong blai dikata ka dega ba ki yo Jisu Christ i Jisu ko munong itu lupa ko munong hikai ko munong penkhia ko munong itu hana rekim yo Jisu ko mutau bala sle jong blai dai bala pensle dau blai kadau kim
kila kentat no ya gane ka jingketat baru apa pol ha gane kal nong ba kendai ro kadwe itu syai ba ka jingketat jongki kalong ka jingkerku nagamta jongi ka jingketat jongki kalong ka jingkerku nagamta jongi andai kani kani kadan baro ha ka plan ka jongblai kadan baro ha po jingtu ka jongblai but rangi sutu e kata in salak ban UI ya kata ka kom perkat ke jong blai ka kom trekam ke jong blai kom no blai trekam hal bede ba kene ke jaj rio ba kom no blai trekam no udil ba ka balang hadu ke isi dua mata agal nong ba kendai ko ka basau hadu basan si si kinong rom ke ni puli yang ya kene ka mata dai nong ko ka basau bat ka basan ki balong ki Israel ki ba ki jong ilong kata gajing tingkon ba kata gajing pendan buram ba kita jutang gajing ai ke hukum ba kata gajing le niam ke jong blai ba kita gajing kular kiba ki jong ki long kita ki kpa ba ki balami ukres ka ba kum kado ubalong halor baro ublai bala kurku ken syaki bom jukut to kwa ban pulih na kapor na ka Bible English ma ya to na ka Bible English NIV dia kan khamshai ni nong ba khandai ger fat ka basau bat ka basan wang the people of Israel theirs is the adoption as sons theirs the divine glory the covenants the receiving of the law the temple worship and the promises theirs are the patriarchs and from them is traced the human ancestry of Christ who is God over all forever praise Propos ni ukuran sepanggan ke jaj benrio Israel wang ba deh mangi deh ilong ki hunting no ide ki was adopt the play ki kontrai ide bo play la jet ide bo ya gani ke jaj benrio Israel nado kata kapor bo play la jet kerpang ka to kabenta ka ban kong deh amat ban kong na gani kal nong khandai ko ka wei deh kong supol Ukraine sepang ikon ke jong blai wong ki kita ki kon ke jong blai ikon ke jong blai so aka kitab Deuteronomy kan nong ba khat saw kan khot ka ban kong pat Hosea nong ba khat wei ke khot ka ban kong Deuteronomy ka dro pat nong ba khat saw kan khot ka ban kong pat Hosea kan nong ba khat wei ke khot ka ban kong Deuteronomy khat wei pilong ki kon utrai bo blai jong piเป็นอมอัดยาลาเดเลมเนวัดขี้ฮับแดงกิขมัดจงพีนักบันตาตาบาลยับเปลวองยีกิคนเซลบักพิลองกิคนอุตรายโฮเซียขัดเวยยันอุเปลวองยากันนี่ก็จัดเป็นเรียวบักพิลองกิคนกิจงอุเปลยอาบาอุปอลุกรันเด้อาบาอุปอลุกรันหากาน้องกับบักขันได้ก่อนภาษาอยู่สติชินงโรมเด้อุกรันสฟังกันนี่ก็จิงติงคนเด้ก็จิงติงคน Exodus ko nang basaw ko khot ba ko ar to Exodus nang basaw ko khot ba ko ar dan menu bayo wan pulih tu khot tu transfer ki bala haning kong
Exodus sao akuar bat men ong hau paro kumni ong utrai Israel long pun jonga ubalakan kong ubalaka dikong bat men ong hau paro kumni ong utrai Israel long pun jonga ubalakan kong jonga ken to kita ke balakan kong jong play ke dari Israel ma ini ke jadi Israel uang kita kod Orang kiri-kiri balakan nengkong ngau blay. Kini kita jadi Israel. Menu beri balakan nengkong jong blay. Kam dek balang ada ke Israel. Haba haka dustur jadi jiu. Balakan nengkong day. Balakan nengkong hino blay. Balakan nengkong naga ying Israel. Kim do no ya ka benta ka bagi ben yo no kim do no ya ka benta ka bagi dei ban yo kim dom do no ya ka benta ka bagi dei ban yo kita benta bagi dei ban yo along ha ga kom jong jing kurku bat ka dei ka hok ka jong ki de ublai haba address ya ga jat ben Israel kong ka bal khan kong komot benta ka ban kong ba ublai ai hin ta joki be dei bagi jing kurku ka dei ka jing kurku ka ba ka jam sim Ada kejingkerku ke bagian jabeneng, ada kejingkerku ke bedai bat kejing petem, kejingkerku bedai kejing petem. Tak ada waktu puan seorang baro Israel kenyo ya kejing petem. Kau kini ke statement, kini ke sentence bang baro kenyo kejing petem. Yang saya batai syai bah, namar ba tang namar bangi di keju atau kenyo kejing petem. Kalau abang long kemta, lagi kununur atau kenyo kejing petem, amla abang long kemta, mo. Henry ikun sel ki don ya ka hok ban yo nengkong ya ka jimbetem nama ki di kun jong blai wala khan nengkong nau blai ban la khot ki kun ki jong blai Henry mangi ki dei ki kun ting ani ki kun ki blai khot ban namar bangi don ki ji dei namar bangi don ki ji dei namar bangi don ki ji dei pat uji sukres dei ngiyo ya ke jo ko hok ngiyo ya ke jo ko benta ngiyo benta lang ha ke ma ke jong blai ngiyo benta lang ha ke ma ke jong blai de ke benta ke ben kong ke balang ko hok hi ke dei ha ke benta Israel ta ka tau ke jipitim ko long neng kong ye ki chiu ba ke ding ta ye ki wi pat ki sabar na ke ni ke jadun riu to ko ba ar pat na ke ni ka lanong ka ba dai do ka wei chi ke nong rom ke dei bang yong ka jing don ringkat ke jong blai ka presence ke jong blai ha ke ni ke jadun riu Upol hagan nigal nong bakandai wang kataga deh wang ya kataga buram deh ukuran kendiat sepangga buram nong bakandai kan fat kabasau ngani si nong rom bagani ka tin buram deh hani kamut haga Hebrew kamut ka shekina nega ka shekina glory Keren sepanggai ke present sejong blai hapdeng jong kene kejat rio. Ila ban pulih ke kitab jong Ezekiel tunang ke baning kong ke dekat ke ba arpupra. Ezekiel tunang ke baning kong ke dekat ke ba arpupra. Ini supol nong bakandai ke dekat ke basau wong kajing pendon buram. Kibalong ki Israel ki jong ki kalong kata kajing tingkon bat kata kajing pendon buram. Kata kajing pendon buram. Shekinah glory ini kata a visible presence of God ma kata kajing don dekat ke jong blai bat kani kejat benrio. So, anam dan kowe kejat benrio ke pertairu kapan kabalama ya kajing don ke jong blai kemudian kani kejat benrio. Takadau deh kitab Sam deh gitu kitab Sam lain. Atli ki lenong kitab Sam bong tangu beriu babi wang halaga donot bom danu blai ma tangu beriu babi hi wang bom danu blai kau mut ba
đấy number haki jiu hi aga tradition jeung jiu đấy aga tradition jeung jiu đấy dan we brio đấy ubalong jiu uban len no ya ka jing don ka jong blai pala raule kapta đấy cái jing ibe to ba khao ba cái bong ka long stupidity đấy bong stupidity đấy cái một cái clear kam la long nonsense kam dan jung mut ju perkat ju đấy ban dan ju bong blai amal dan we cái brio ko thai kumbalong ke Rio Israel kabala yo blai i ke jingdan kat ke blai i ke buram ke blai pat kani ke jam Rio aga daw dai ne ki Jewish philosophers ma bun ha ki Jew ki belong ki philosophers yang ki start berkat we ni kita dai u Spinoza u Benedict di Spinoza du Jew uni du mathematician ro du ba start ba ga mathematics tang ba dai wang ba kumno da ka bot perkhat dai wang ban e ju blai dai kam dai tang da ga jing sngo dai kam dai tang da ga jing sngo dai ban e ju blai ga dai ban e bet na do ga jing mo ju perkhat na do ka rationality ka bangidan ngila ban e ju blai kamu mot ba ka jing krau ka ju start ka bot perkhat ga jong guru dai Udiang bet, deh len no ya sepang jong blai, sepang jing sisa, sepang blai, sepang jing don jong blai. Mar kambon hi kibrio ki bala start palat ha kabot perkat, deh hanya kan kabot jebiang deh kapelong kiru ban question sepang jing don jong blai dan ni ban bu jikli lau blai don em len no sepang jong blai deh. Deh number 1 kata ki tradition jong jiu deh. Wetu jiu deh la ban len sepang jing don jong blai number 2 blai hi ura deh penpau ki ya buram ke jong mat jong ki kene la sakhi agapor bekimi negeri Egypt dei kanong ba aku saw kitab Exodus dei ni ke jingmi no jong ki kun Israel negeri Egypt bau blai wangan don dekat berpi menski dei how research lo met how research ding dei kata kadai ka ba mla ban batai pedeng jong ni ke jai rio bahkan syuklet no pang ke jong blai ada stis libru kanong ba khandai ka ba san ro keren sepang kata jingtak isnei kata jaka tentang tam agak boleh je syam bat ki lingdo orang bak lingdo dei keren sepang jingtak boleh de kani ke penpau syai sepang jingdon kat ke boleh bagi kita ki brio ki balajit ke jemu bagi ni brio balajit ke jemu ki por baro aduk itu ki por panglaman orang wat aduk ni isi boleh udan kat bat kani ke jad brio oh boleh uya dekat bagi ke jad brio but tang kiba police pang ke history jong kani ke jad brio bat kiba tips pang kani ke jad brio kila ban su tho sepang jong kata ka percaya se kan namla ban su tho sepang jing long kerpang jong ke jad brio bagi jing long kat jong boleh bagi ke jad brio Israel in i sepang dai bagi ke jad brio kani ke Israel kani ke ri berit kategori ke bahaya tan hendak dia ke jela alia menglaman ong dai andai ke jingdon bor jeng kapat ke dai ke ba hapedeng ke kiri Middle East baro iban ke jing kenyo bagi tiang sepang kategori mereka ni ke penpau ba dai ba kani ke bor kani ke jing kerku boleh ai kani ke jad brio ado kani kisi di ba mentah ado ba kawan pai biang cha saka jaka ke boleh la kurang lupa nado ke por jong Abraham bakin yo kenti ke jaka ba dan balak ban kam ke jaka ba boleh la ai ki wala ka kani ka kentup sibun ke politik sibun ke ba dai ba gue parkiri ke pertai nei kan ni ke jad brio hi dengan jad brio apa terpang ma hagas nem ka ndai spa andriu pun rio pun yo dan kata ndai spa andriu pun yo dan ke 6-day war ba kumno ke Israel le ke le thma ba ke Egypt tang hapon rio sni ke Egypt ban pendem ya kan ni ka por congkah mo re tang ka tu ni snem bagawan ban long ke rio biang hari Israel mereka hanbor ba kiu hadu apa but kat se bagi let iyo ni ka jingku bagi jidon kat ke jumlai kau am supol Ukraine ni kan ni sepangka jing dan buram jong kan ni jing dan kat jumlai bagi ni ke rio melak balen to kabalai pan nak ni ya pengkot nak ni kebenda kabalai Ukuran sepangka jutang boleh yote bat kan kerja rio jutang boleh yote bagi ni kerja rio
Dia ublay ula ai ya kani gajat menrio ya ka ri maka ri kum ka jingyo ganti dai ya ka jutang ka ba ka jutang ka ublay hu ai maka jutang ka ba kan jablay dia ublay ula ai kani gajat menrio ya ka jaka ya ka ri bukan syong kan sa da ka bala ya te jutang ka kitab Genesis nang bakatsan kana khot ba khatnyo hadu at kuai Genesis khatsan nang khát nhau aro agway bat khát nhau là nong kat khát kaba nhau bat ra bây giờ cái kulan trong play cái này cái ri bộ play ai cái này cái chạy review đấy khát san là nong kat khát bat khát nhau aro agway wang kalau jaru bah bala sep kesni bat bala dum tiu akhmi kalawar ba meding ba me tedem ba mi tedem bat kasyarak ba meding kaki hapdeng kita gitu khát Agak kasi utroy latte ke jutang buat Abraham bau daong au sembai jome ngala ai ke negeri nado kawa kari Egypt hado kawa ba kabaha kawa Euphrates yaki ken bagi kenes bagi katmon yaki hetru bagi peres bagi Rephaim bagi amorru bagi kanan bagi girgash bagi jebus pipet agar khot kaba khat nhau nong khat nhau khot ba nhau batra Nyo rabat ngan pen scam me la jutang apreng jonga bat me au sumbai jome hadin jomiru haki pateng la pateng berdriu jongki ban long ka jutang ka bayene junom balong bulai me ba au sumbai jome hadin jome ban ngan ai me au sumbai jome hadin jome ya gari ka ba mission nong wei ya gari kanan barok ka weekend ya ka ban long ka benta try benne junom ban long ublai jongki ban ngan long ublai jongki Kani ke jikular jomblay kani ke jutang ke boleh lah ong haki pun Israel bakran sepang ke jutang dai i ban ong ke jikular ke kamsting lagi ong ke jikular ke kamsting amar ye ke jikular bon hi ki brio kemla ban bat rei habala ayat jutang dai kadi ke ban habat junam kadi ke bala along rata pipen kadi ke jutang dai kadi ke balong kadi kalong insult hado rata hamtam ku jutang be dai bat ulai covenant okay ka covenant bat ka promise ka covenant ka kham khia ka kham lol intensive ban ya ka promise kada wani ka ba ulai la krani ya ki Israel kadi ka covenant bat ya kadi ka covenant ka ba ulai la yette bagani ke judgment reo but takadau ki Israel dai hado kini simta kem salia yanu inoru dai ban penyo keti biang yaga ya ke jaka ka ba ulai ulada kular na do menshua ki historian ki archaeologist ma ki persiang ban lem ya ne persiang ban deny no ma ban len no ki history ka ba dep yang kum no bagi Israel kan la ban kam ya ke Jerusalem baro ka wei haba siteng na ke Jerusalem dai hado minta hab syakari Palestine hab syakari Muslim dai siteng pat hab syakari Israel lagi Israel sudah minta yang dibenyo kum bala kular dai bagani ke jutang ka boleh lete bagani ke rio den na takadau dai na ka history in ui ba lada ki Israel ki grup paro ki jaga kombala kular kemudian don kejing ma ko sirkai mo ka don ka dile ko sirkai ba dai do pipe ki jikular jung dai na do ne Egypt do ka wa practice kini ko practice kan teng Iraq mo ado Mesopotamia kadon ka jaga jong ka Israel Rai nama kala do no nama gajing pesapriang keleng ke pertai nama bagi hijau kala sapriang keleng ke pertai nama gajing pistom ya nama ga jingbom kongo hi ulai kala poi keleng ke pertai but mentai kon anda kelawan pai di persang banyo beng gani but banyo igani kam dei da ko sok nama ba ngaban ya chagi kibor ki basensyar ke pertai kom ka UN but we bagi ri den rai kan no gajat brio dei ka ba penbor ki Israel ban phia ya kan ka ban phia dei ya ka ri ka jongki kadang kadang jongka jing lesi jing bishar ke jong blai dari pulih kitab jong Joel akat testament ke berem kitab jong Joel ke non ke ban lai ke khot ke ba ar ani wang u blai wang limba u Joel nang tol pa wang
ngan lum yaki jat benrio barok bat ngan malam yaki hakapem ujeho syapat dengan yasa iki hangta na kamta laki brio pada kamta ki Israel kiba kaba ka benta jonga ya kaba kila pensakret ekapeng ki jat benrio bat kin sam ya kari bakila sam ya kari ke jonga boleh wangan lumlang biang ya ke Israel no kan ai biang ke benta kaba ngala kular bat wangan pensakret ya ki jat benrio kiba ya sam ya kari ke jonga ya kari Israel la penyesam kapeng kari Lebanon kari Palestine no ki Gaza bat kamta ter boleh wong amla bansya lagi pihak kari ke jonga boleh la kular ban ai lot berfight nam tagan ke jat benrio kini ki jutang ki pelong ki brio ki jong blai dai kata ki jutang boleh wong nyete kalau na bom jukut si bom jukut wat ki pateng ki bahadian do kini bentai kini ke bentai bat kini ke keren sepang jingi yaine ke jong blai ba kini ke jat benrio ki nu ki ba ma ki ba penkenya kata boleh wong boleh do mla ban sia dai ke ini bentar deh upol ukuran hari bentar deh uang sepan kita ke jutang ki bom jukut kita jutang boleh lete kita ada ke jinglong kerpang kita ada ke jinglong kerpang mengi limba ke jing tho do upol sepang ke jat benreu but yang saya pet susu kidan sa to kan ki mat na kan kal nong bak ndai do ka we kan ki si nong rom sepang kumlo wapsul pol ru persyan sepang ke jinglong kerpang kejong kene ke jat beri aku wong dai wong wat ma uru wong budai jiu no na ke jat Benjamin to dai hakal nong bakat bai wong ne dai wong supol wong aklite ublai ulakan tait no khoi yo tau pai lang jong kamlong komta nama ngaru ngalong ukenja Israel na sembah Abraham na ke jat Benjamin Ulay simla kan tat no khoi yau tau pai lang jong yo bala itu lopa ne phimtip ya ka ga bala ong ga ji thos pang Elias kumno let kerpat persya gisel au blai da ong atra hi kelai piyak no ikini thulpa jome bat kelai ke ang kinrang pinkelon giduan jome bala pusa satang yang ngam marwei bat ya wat ke siam jongaru ai kata ga jingpin pai ktien ga jong blai kalong kumno hau ala pensa elade ki hinyo hajar ki rangba ki bam simna dem ko si ho ba kumta te ha ka pertesi ka bentaru dan bentai wasa kat kum ke jingjiet ke jingai ai to kat kum ke jingjiet ke jingai ai hai du dukat basan dan i ba dai ba u blai ba support ne wong ba blai udang don ya ka ban pim ya tai bensa ya tai benta i basa kat kum ke jingjiet ke jingai ai ke jung kila da kata long da ka jingi ai kam simlong shu na ka jingle la om kom ta kata ka jingi ai kam long shu ka jingi ai ke ozupol hot hani upinsai ki nong rom sepang dai baga jingi ai dai kalong habaro arliang ba kalong habaro arliang la kilong jiu la ni kilong gentle ru dai kilong jiu ni kilong gentle ru ke kai bang kwa banora ha ni janmet dai kom ka bai ba ka jing ku ni to ane ngimut bangin ban pun sien ane ngimut bangin ong bangin ban pun sien ba dai ba ublei silang kmat ane ublei nyu silang kmat au ie ngani ke jat brio hado kata dai kan mau ka jikin taj pat jo ngani ke jat brio Israel dai yung Jesus Christ kung Messiah dai kawan ka jingai ai nagamta jonga ba jungpi bat kadero kadan hapo jong ka plan ke jong blai hapo ka jing tmu ke jong blai but mat jung blai dai mat jung blai daga jingai ai ke jung Jesus yo ya ke jo ke jing penem e ki jiuru ki yo jing penem le ba ke jing pet shau Jesus ke jing up pang yo Chris but ki gentle ru yo ya ke jing penem ding ba ka jing up ada ke jing up ya ke jing penem ke jung blai ding bau Jesus handai manwara sepang ke jingadai ke jumlai bagan ke jat benriu ke jingadai jumlai bat ngi kum kabalang kalong kabaran kam kalong kabaran kam antang ini i ba bagi puli kam tam bai de be propsi kadam jumut hangne kadam jumut hangne ya kata ke jing punya per bedeng kabalang bat ke Israel ni kapor ni ai kebenta hai no priat ban sime kebenta tagwi pagi tagi bangsa dengan saya bedeng biang akan ikonong ke bandai
kau but adway jaga ni sisi nang room aga ba pi pule dai am sports pangka ni plan ko jom belai bede ba dat benriu but belai kalong kerpang belai kadang long kerpang mat jong belai but kadang tentang ayu bagi dai bat ka but si di bakat do jadi por ngin IT hai stock line ma abiang kana dua bagi ya pat sing bentar ka kut jong ni ka Bible study ni ka. Oke, tak boleh cuba ni ya dalam sing ba ala ai tu kaji kai. Dia se dan na pedang jangpi ki bakwa ki ba pen kli ya ka jingkli. Kalau jong kani ka benta ka ba nilayo jingkai ni ka janmit ka benta. Te la pidon pila ya ka ba pen chu text lane pila ya ka ba pen chu audio tu mic jangpi microphone jangpi tu pila mensyukuran. Tapi dan gini Oke, kadang ga jingja juga network juga mental sipang suba usai. Tela hidan ni no kijingkeli pila ya ke ba pen shoe text ha ka chat ha ka chat. Nane pila on shoe unmute but pila ya ke ba pen kli jingkeli. Habi dei bat kane ka jingkai ke ba nang siyo menta ka janmiet kat ba ya ka tu ka jingkai ke ba I lapular I di dalam singpat yang saya keli lah sempio dengan ya bu keli lah dan tangkat bakum ke eke play jingkai hari janmit. Dengan up kumba 6 minit lah minit ye te pidan ngobha pila pimpau. Kalau pidan keli pila pimpau kam kuloi. Kalau pidan keli pila ban on mute, pila ban pen shoe keli bet nene pila ban shoe text. Okey, pidan keli. Okey, to sila kamdan ni no keli nak leng jong pi. Dia ngakan tu ya pi ke bapinsa puli gitu gi lenong gi bangsa jong ka siti po jong rong go bai elda jengi sa petang biang ko na ajing kai ni kata yo sawan pat la pijon gidi gido gi jikli halo jong katu pila ya ban pin sawan ra pasip tu yo hadin jong andal adap ya ban sam jing kai te koleksi bons